Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule.วันนี้บันชาติไปบ้าเรากันนี่ก็อาร์ไอรีพอร์ตที่มันตัดสินก็ได้ไล่ตลีกี่มัดกับบางอันเกรนกับมันกงฮัลโหลกับตัวกับสันพหjaar namun tak gitu ki bayap namun tak covidกับอาร์ก็ได้กับฮาเบเดย์กันเนี่ยหูงไตกับจิงดอนกี่ปัวสังไตนั่นตาบัดกีจงกับ ISM ไปกับบันซีyang tipe hotel managementบัดกับbalaiไปได้ก็ได้ฮัลโหลกันนี่ก็kas agensi HBD Niki kas BPL kaba iFree connection. Ti nangkong kan poi es kanika HBD COVID HBD tu gibri gibayap. Ti kumba penkan mau ya pi kanika dika RTI bangala fai la slam. Ti ngana yo report na ne banai baar nyo tarik Feb arja arfulai. Ti kani kumba sukan mau ya pi ba gani kari direction yang Supreme Court haga life tarik benai bandriu arja arfuwei ba nak yang Supreme Court kala direct ya ka National Disaster Management Authority through the State Disaster Response Fund ban aya kitu gibriu ki na san phawajar ya ki bahayeng jong kitu ki bayap now covid ti habede bagani ka jingpan janga ya kanika RTI ti nakalang kanika disaster management ka government of Meghalaya kala inform yang ka ong ba ya gini ki san phoja ladep a shabaro kitu gibriu giba yap now covid te ka total ka bala ai ka baro kitu giba yap ka poi hadu nriu klur nriu phunriu lak nriu klur nriu phunriu lak te ngasiwi thu e phi ba gidon ki complain yang abun ba gi ong ba claim yo itu ka san phoja te gitu ki complain nga karpat ba ling ba kanika president ba ka aim ta sngi so ba a inform yanga mari kot isla ki kerteng jong nong yap baro ki ba phi ki ba yeng jong phi baro khot ki don ba kalias ban nga te kino ki bomyo ai kanika san phoja la karpat ye phi ba phin pentip sanga bangan le ya ka ei ka ba don kam mar ba bun nga yo complain ka ta kam de ka ba ka sujler manga ndre ki don ki witness ki ba klemyo ai kanika san phoja tengka tinggal kentu leng bakani ka fresh statement ka bang aim ta kasni ba baro kitu ki bomyo subha pentip sanga lane phila ban lei direct ha kani ka revenue disaster management department of government of Meghalaya ba philai pan ya ka hok jong phi namta tu ki bhai yeng jong phi ki ba yap halor kani jing don ju ne ku covid 19 neka pe kani ka ndar revenue disaster management department government of Meghalaya. Katu ka jingklat ka don hakawai ka list ka bangala pani tu sian insya hakawai ka list ka bar buan ma kot ka sawaja tengka ka bajirok. Te katu ngatrai na katu ka bang ai mensyua su klik ya katu ka bang ai presentation mensyua ndai pilatip baro ka nongut ki bayam. Hang tu nglala ban kalkulit ka no ki pisah ka nongut ki don ki bayap bar san phojan ka total ng tu ka ami jingken nen riu klur riu pun riu lak tiga sosi ka pun ne kalong chuan ai ne kalong ba ngayo ka sakhi ka ba gidon gi bompat yo ai sa san phoja bon ka jing tip jo nga don ka ba sipho ngut ye ka ba haru mentang ba ngayo jing tip te ka bon te ki tang na ka ne ka ba ai president ngam ta trai bon kin sa kontak yang ha be de ba ka ne ka amlong ki pen pau kum no ki om ba kham claim yo ye la ki hadien ma kila claim ki ai daw kum ne kum tai su ki jing ai daw ko office ta ka delivery system hang ne posti jongi te kalong ba jabo ba kita gelong ba nakadaw ka department ka pat transfer ka pisas po ka kau kumne kum tayo ngam tip ka ya ka nor kum te halor ka ni ka bangayo amenta dengan sabut din leng ba complain ka ba ki ba kin complain sanga ngan sa le ka ban kam rin kane pade ka de halor ka ne hu ma ka ne hung tai ka de ka Central University te kum pentip fi hang tai ki don ka ki casual worker ki don ki security kidon punjai kinong train tai harki war ki contractual on tai don hadu lai jaj kemanang kong de ka contractual ki bayo ya ka pe kum ka basic pay rangkat ka DA ka balai ki de ki contractual ki basu alam son ya ka bai ya ka tolop mat ka balai pe de ki di contractual ka babias as the central minimum wage act te kane na supentip ya pi bahang ne ka don tang ka lem som ka ba la ai tolop na po ka government of India bahang ne ka
ka tulop cibenai na mentai kinong train tai kan tup lang security ki EPF ki ESI te kapoi ko masiklur sa phuwei lak ar phunyo hajar khandai spa sau tangka gani gade ka lamsom ka ba yo na ka na po ministry na po ka Government of India habede ba kane kijing siu tulop chikani kinong trai ka chual hang tai po nihu habede ba ki vakansi hang tai ki don vakansi hadu chi spa life for south li ki pos ki balaj hang tai ki kan thup ya ka group B and group C post group B and group C post ti kita gede bangayo RTI hang tai habede ba kane kijing don ki vakansi hang post hang tai bat ki kam ki ba dei hok banyo hang tai nam ta ban siu tulop te habede ba kane ki agency ki ba siu nam ta ke tulop le ya kate ya kane ngan sabut dien kat no pade ki ai tulop sya gitu ki security ke benangkong ke ar ki contractual ki don hadu lajat ki contractual la se ki mio di e ni kitai te kan sabut dien ni kane next RTI bangan sa apply kata habede pade ka bat kamas and media department hang tai nama ngayo complain ba tiga mas and media department po nehu kim biang kitar kata dei nomor penting ka don kam kum gini ki kum phile bede ni ka kam pi don kam ba pinyo kuliah la ka jong university mde ban yat keleng kitar teng ki biang tang ne po ne ka juwet hang ne po sen thani ne la po yang tai ok ayo complain ba kim biang kitar ti habe de ngala faida ke RTI te hadu menta ngampat yo ai jubab tinal na po Delhi kila forward ya ni information sponi hu ni hu hadu menta kim pat information ai habe de ba kenika Mass and Media Department hang tai po ni hu ti habide ba katai ka IIM hang tai pada Institute of Hotel Management te kumbuskan mau ka hotel hang tai kadai burun kam ha te kita hotel management hang ne po kadai ka ba dari ka Ministry of Tourism Government yang sponsor by the kadai ka Department of Government of India te kumbuskan mau hang tai ka don kane ka vakansi hang tai ka don spotali ka bomla madur ba wat ya ka post principal lo kam don da assistant administrative officer om don da vakansi office superintendent ro vakansi lecturer ro vakansi assistant lecturer atli ro vakansi teaching associate ro vakansi LDA 1 ro vakansi foreman 1 ro vakansi teheng te ka pa ba om don sanction post te ki bara tre ro menta ka don da vakansi sudah hang te ba bat principal hang te dei Dr. B Khasiyeng chude in charge hang te po IHM di tang in charge ro menta ti kata kadai ka marting te de menti ba kadai institute don kam ha nam ta terusim namar bangte gila ban ai training nam ka shet nam ta ki kat ki won ba ki training te la ban le ande da ka long ha kan ko kom pade ka long ka don ka jing thut po department nam ayo complain what ikini ki tulop ka basiu chini ki contractual o kam biang tai hang ne la inform yang ada li ong ba ki lab assistant ki yo tulop hadu fik arf khanda hajar contractual gini di what house warden yo adu life hajar fik tine administrator ki yo adu arf hajar une konsultan ne ba shu terus tung kontak yo adu silak nyu sau tengka silak chi hajar nyu sau tengka ti kane ke ka post ka ba ai contract hinte ti ngayo complain nomor ba ki ong kimyo ai ka pe kar kom ka jingsiu na po Delhi te kane ka bangayo ang ne ka record bro khoi ngatrai kitu ki bayo contractual hang te kinsa sim yang ne ka RTI ka bangadon hang ne kinsa page kat no pada in practical ki yo na po office ti kita ka de ka bangayo RTI nang te ha ka bakan puas ka don sipoteli ka ki bat ki contractual ka bape hang ne ka list tulop khoi la don hang ne te gila ban kontak yang ha bade ba kane ka jingsiu hang te po IHM ke kat kom kanika RTI report bangayon na Delhi habide ba kanika scheme PMUY ti kanika scheme isya kanika free connection mo sa baro kiniki BPL card holder re kat kom jing phun jonga menin bat kini kas agency na po laban ong baye kane la stop chua la sange bhaban ai free ti na kino gidaw klan panchayat kanai ta na kalenga long kami kas agency ng po laban ti hadin ba phun ki ong ba ya gani on sale biang hadin kan opor ya tamtip de ki jingli ka long gani ka RTI report pada jonga ka ong ba hadu menta kumbalong gani hadu menta ka long ba kumdon kam de kata ka deposit pisal ne ka ai free bit na dong sedong ti kata jing pesange ti
ti kadon hang ta ngatrai gini kikas agensi ngada ki hapen syai gani lamar ba kene kalwara ka kon kajing artatian pergi beri ke ba apply ya ni ka ya kene BPPL kas lamar kumbalong mental stop asange ban I free connection ki pa ba ti kene ate report pada ne kam don gata ba pila pensange ti kata bangapun la pun dari ikas agensi ki ong bala pensange ti nangino gida ki ong datib ha ti ngatrai lang magani ada report nak ada kaduti jong kas agensi ban pan clarify for government of India balai pensange ai kene ta bulan kam madagalang pa iba adin balai ini arte jong ari kin le be ong I free be balai pi pensange Hindi mensange lah ka report kam don ke mention mala pensange ti kanu la kharkom na pensange ti kata de ke ba bana kala jong nga sa ka dum galango ba balai la pensange ya gane ka jing I free sakip ba ba don ni ki BPL kalhor dan kani na yo menim gane ni misi na po Hindustan Petroleum Corporation Limited ti kata jing pensange la insya mga la pun dere ki ong la pensange ti na kada pensange kada yu rom tip Tino pai ba long la sange te gila apply na daga bade ban siu kata automatic tina kana pai ba daga sur pai ba te ong mio shu itaka free connection free connection tina kanika adita report pada ka pensya bo pai ba mentano yo ji mentoi na kanika scheme PMUY jong modi ba adu mentar continue I free sabro ginong India tikijing pesange kadai kamera mi biluti jong kakas agensi pensyai lane ban pan clarify na government of India kadaw ayu ba lapan sange na marka arti report ke pensya ba sange hadu mentan I free bitch ba